Kublaya pi baro ki bapet ya ka Good News TV bangi pedang sngo bahai pi sashisian syakane ka program ka jungi ha ka ne ka miet ha ka ne ka por ngidap da ka jingkemen bidan ringkat bat ngi i Reverend K Jitam iban sam ya ka khubor na ka tien ka jong blay barashwa ka bangi nyo sngo ya ka khubor ba pastor and sam preng ka jongi ngin snap syaka we ke junai ka bakerpang ban ai de kerman ban job thank you bagi parlok ki jongi ublay ungkur khu ye pi Yakador jinglong kristan ha tungi idmo ya u para marjan yo bangilo nong shun percaya yo bên san ya ki jing le trong hi ni long ne em kum u nong sa maria ni la le ne em ya ki kam ba pha ba trai u kwa ya phi ya nga Shakri Baba Uwe ulengdo Ulagyar Sharut lenti Kom Chu ulebi Ule kumbam yo la kentan ban ai ka ching yaram you way ubril ban pel like na ching yam ni long ne em kum unong sa maria ni la le ne ki kam ba pha ba trai u kwa ya phi ya nga u ba ngin long ki shakri ba pha u nong sa maria ulawan ban lap hang ta ha deng jing men sao bla i sen ai shi sha hang ta u gloi ban span ya jing ngam snam Dorba bhata Nilong ne em kum unong sa maria Nila le ne em yaki kam ba bha ba trai u kwa ya phi ya nga u ba ngin long ki Shakri Baba Uba Ngin Long Ki Shakri Baba Tinggi dubai Yengu yami atrai Babalai jongi ubah benang Namar kani kapor kebakodor ia kebami melai dengan tajongi bila ia kebandon kumni sipor
ia ka ban snap ban sa skor ia ka tien ka jong ma ka ka ba mi men don ia ka ban kuran na ka banta jongi ki jing thao ki ba ko do ki jong ma try kan rat pen kentang ia ka ni kapor pen kentang yang ibaro ki bias ngau ia ka bat pen kentang ru yo syakri u jong ma ubam lejit ban pen yang ha ka ni kapor ia ka ban yet ho ia ka khobor jong ka jing pen hem ka jong ma ngau kan rat ka jing dwai ka jing pat ka jongi ka ni kapor ha ka tong jisu mi dwai amen habang adon ha ka ni ka jaka ngamla klam da aingu ya ublai ubra pen yang au syakri ubret ujong u ban phla ya ka kercheng bat ya ka tien ka ba em ka jong u ngamla ru klam da ai ko blai ya pi baro ki baju pe ya ka good news tv jaga jeng seng somla jaga KGP sinot sakngi ha ka kercheng ba em bat ka ban bottom try jongi u Jesus Christ ki lok ki be ki jonga ki long ka mi ki long ka pa ki khon som la kan thei bat sin rang ki khon hap ki bret ma phi bat manga ki ba nget bat ki bom pat nget ha ka teng u Jesus Christ nga don ka jing kerman ka bas kam ba phi baro lang phen ku bor lam bat nga bakat bang nang don hasla jong ka ni ka perthai ban ya ka jing ngai lan people gram ka jong hateng ngi haban man ka jing ki phalo ban ka jing at phalung ki durel hateng ngi ham ban man ka jing be ker tham jong ki eryong ka jing em ka jong ki ba pen tolot ki ba pen swai ki ba pen du thia ki ba pen du dam ban ka pen du jing kan man ka jing em ka jong bat jong pi Henry apa deng jong kita ki jing syam bat ki jing kendu ki jong ka tin ka jong blai ka pen kan mau yang ba men ba ki sunran jong jisu ki lama ki jing ki phalo ka ba krau kat ban tolap ye ka ling jong ki de ki jing at phalung u jisu bla don reng ka lem bat ki u sneng ye ka er bat ye ko duriau te ka long ka ba jai jai ka benta ka bang kwa bang ye puson bang ye ngam bang ye skor ka ka bo bleu don ye ka ban kren hapren jong ilang ha ka ni ka por ye ka ba mangang labu kom kapang pedeng ka baong walong jingai no blai hapdeng ki jinge hapdeng ki jingele ba pedeng ki jing tenju ba ka nong rem ne ka tin ka jong blai ye ka ba mangang la seng ka ba mangingi la ban syam na ka kitab ka ban kong jong ki chronicle ka nong ka sao ka khot ka ba chi ho ki kantin ki ba ong kum ni u jabas u le kerpat yo blai u Israel u da ong ba da man ker khu yang ada shisha bat ba man kelu ye ki pot jonga bat ba ka ti jong me ka lem bat nga bat man sumari yang na ka basniu ba ka nom long ka jing snow si yang baru blai ula ayu ya kata ya ka ba ma u ula pan kani ka banta jong ka tin ka jong blai get ho yang i sap hang ka jing dwai u jabas get ho yang i sap hang ka jing dwai u jabas bat hang ni ngila ban keli uai uni ujabas kendet ngala yang ban batai syapang jong pi syapang uni ujabas kat kom kinang batai giong ujabas udai na ka juda ukun ka jing snosi ukun ka jing janjar ubaka kami jong u nado mendang ka kluyu i kala wei jo kun jong ka bakam long ka ba bakam long ka ba snow tenat bakam long ka ba jing suk yo kun u jong ka namar kata kala ai ka teng ya u jabas ka ba mod ka jing snow si ka jing janjar bat ka kuslai
ban bana preng kita i jong ke kami ke jong u Jabez u ban ngen ba don blay u ba em u blay u ba shisha u blay u ba don bor u blay u ba la ban pen kela ki ba ki brew ki yo i de ke kman jong ki kom tau la dem ye kaman duai jong ni u blay ban ong ba men ke khu yang ada shisha ba men pen kelu ye ke put jong Baka ti jong me kalong lembat nga. Bado men sumar yang nagbasniu. Baka nom lang gajing snusi yang Duai ujabas siyabalay. Kani gajing duai ujabas. Kadon kador ke bakraw. Nagabanta jongi kijing tao ke bakodor ke jong oblay. Kat bamangi ngidang ngidang yan apreng jong jing yan lan triple cream ka jongi hasla jong kani ka pertai dong ye pen menta ka bau Jabez udwai hangni ka bau Jabez udwai hangni ka baning kong ka bau Jabez udwai kalong baman kerku yang ada sisa Baman kerku yang ada sisa duai Jabez siyabalay. Kani kajing duai ka Jabez udwai. Kam siyam na tau siya panggas pa kapaw. Kam siyam na tau siya pangga jingdon jingam. Kam siyam na tau siya pang kaburam. Bat kanam ya ka ba mauun sayo. Henry kadai kajing duai jong kajing IT bau belai un panan kam ya kajing ka jong kajing ka badon jing mot kajing ka badon jing mentoy bar kajing ka balong kajing kerku ka bau belai unong banglai tho ya me banglai pen kencang ya me bat ya ka mi menlong kajing kerku ka jonga yaki ben riu baro kajing duai ka baar ka bau Jabez udwai ka long baman pen kelu ya kaput jonga kani kajing duai jong Jabez kam syam na tau sapang kajing penyar yo put usam jong ka jaka kaputa lani ka et ka hima ka jong Henry kadai kajing duai jong kajing kerpan bau belai unsha bakajing jong kan long kajing kerku tang kajeli kabaret Henry bakalong kajing kerku bakata kajing kerku kajong kan tu saki babon tang kata kajing duai jong Jabez sangni katauru Bakajing jong kan long kanuksa nagban chaki way kiba tip ya ublay bat ki bampa tip ru Bakajing jong kan long kajing shai nagban cha kion dana preng jong kajing atatin badon ublay Bakajing jong kan long kajing shai Nagmenta kian don kajing atatin ya kajing don kajong ublay uba sisa bad ublay uba don bor syu Jabez udwai hangni bau ublay un ai hau ya kalan ya kakabu ya kabamau un yalam bad on don ya kajing kli nagmenta sibon kimen sim kibakodor Barban yalam yaki sekalanti jogajing sisa kajing kajongki lane yaka ba mau unyo banle yaki ki bakrang nakbanta kajing mentoy kajong usimat Henry nakbanta kajing mentoy jaga bon balang bat kabala ru yakban penpau yakaburam kajong ulay kajing duai kabalai kabo Jabez udwai kalong Bakak sang ti jong me kan long lem bat nga Bakak sang ti ka jong me kan long lem bat nga Kan ni ka jing duai jong Jabez sang ni Kayo tu sai yang i bau Jabez kamu beriu Us nga to ya ka jing long tulot ka jong Ya ka ba mau umla ya ka ban yang Ya ka ba mau umla ya ka ban yang marwai
Bat ban pendap ya sibon ki kamram ki bau blay ula bu hau. Namar kata ula dam ban kerpan. Bakak sangti kabran bor ka jong blay. Kan long lem batu haman lega kelmat juga jengem ga jong kenang ye ka ba mau un lai ban tur syafrang ye ki rai dam jong ga jengem ga jong ye ka ba mau un se ye kendu jabal sangni uduai bau bulai un ong ye tolong baklan tolong baslur whatsapp ting lam nekyu Namar try uba belay ujong me udon rengkat lembat me kat sekaba mi milet kat jing duai ka basau bat ka bakadu ka bau jawes udwai sya belay kalong bau belay unri un sumar na ka basneu kenang bakan long kenam long ka jing snosi ya ong ujabes Ujabas hangni uduai Beki ki basniu ki bakakmi kaliu isha hang jong Baki nom long ki bala ya kaban khanglan Ya lane beki nom long ki ding pangkiang Nakaban ta jong Ya kaban ma unya ya kajinga lanti syafrang Lani bagi jeng snosi Jang jeng em ka jang Kinum la Ya kaban te Ya kaban kom Ya Haba ma unjam syafrang Ya ka jeng let ka jang Haba jabas udwai hang ni Ya ka ni ka banta Umot Ba ukwa bagi jeng em ka jang Kan long ka jingem ya ka mau unlan na ka jinge na ka jingele na ka jing tenjo na ka jing snosi ban na ka khoslai Henry udwai ba ka sangti ka bran bor ka jong ulai kan betat no iki kan jri jong ka jing snosi iki kan jri jong ka jinge iki kan jri jong ka jing khoslai ki baro sikata Kita kikom bat kiwan ra ya ka jeng do cikerman ya ka jeng em ka jong ki param sim ki ba kodor ki jonga ka jeng duai ujabas ka don ka kubor nak man ta ka jeng em ka jongi ki ba ma ya ka jeng snosi ki ba ma ya ka jeng kuslai ki ba ma ya ka jeng ki ba ma ya ka jeng le Kiba ma di ki jing tenjo Kiba ma di ki jing do jing kerman Jogi jing em ka jongi Bangin tip ya kani kawai Bangin don ya ubelay uba em Ubelay uba shisha Ubelay uba don bor Uba la ban penkela Ya ki Ki mengingi syam Ngiyakan do Haka jing em ka jongi tang da ka sikentin ya ka mangingi dam banduai bat ban yatho yaw belai ka kan nyaw terek jong menai April jong senam arajastao kalong ka si jong jing do jing kerman jonga habang nami na ka jaka ya ka mangang la pendap ya ka mejo operation na ka banta ka jing sitom ka badon hakamat ka jonga Ngakan mau biang-biang ha ketugas ni Ya ka dor ka jong imay Ya ka dor ka jong ipa Ya ka dor jong ki heman Bat ki bahing ka jonga Baka don ya ka jeng snosi Baka don ya ka jeng kuslay Bana ki kman ki jong Ki oman ki jaw Ki oman ki jaw Badangahi marway Hakito kusngi ngaong holiday bakani kalong kabakot jong ka jingem ka jonga kani kalong kabakot jong ka jingem ka jonga hangni panbanakum kata kapor ngakwa ya kaban ong nakaban tai mai ipa kiman bagi baging wasam jonga ngalapan ki ila ka jong ki sundrakti ka jonga
Bangan pan yo kolam berkakot sada. Kenang bangan la ye kaban ong na kaban ta jongki naman ngam la syu ye kaban Quran. Habai mei ipa kila ay yo kolam berkakot sada. Ye kaban mangangan tho ka kaban kwa ye kaban ong haki. Ban ngatho tang ye kawai ke jingkerpat ke jonga kalong. Bakin dam bat banduai syau belai. Bakin dam bat banduai syau belai. Imei ipa ki man bagi baying jonga. Ki baran saudong ke jing kyak ke jonga. Kila penlong ke jing duai. Hakata ke sni nak banta jonga. Kum ke jing duai jong ke jing kerpat. Bau belai une ka kamba ka bapala ka jing em ka jonga. Bat dah sisa habgila dam ye ka banduai bat habgila ong aman ngas ngau tho bekak sangti ka ban bor ka jong ulai kala yo ye ka ban ta e yanga bat kala yo ruban weng no ye ka jing sitam ka badon ka mat ka jonga bada kata ka pon ngas ngau tho bangalong ulai lui war na kata ka jing kiat ka bakya Joga jengem gajonga nakabanta joga ta gajeng sitom badak taga pon ngalong banga ngalaem ngalaem ngaong ngakataga por kajeng sitom kabadon kamat kajonga kamnon bor su halor jonga namaru belai ulek ta degak sangti kabaran bor gajong yanga Panaduk kata kesngi ngalarai. Ia kaban syakri ya belai. Lentar kesngi jangan jengem gajonga. Kat bau belai udang iben. Ia kaban pensak ia ke jengem gajonga. Hasla jongkan ni kepertai. Bat kum juru. Baleng ba ke jengem gajonga. Kiwei kin yotep. Bangi don ya belai. Ubaem, ubelai, ubiyas ngau, ya kejing duai ke jongi. Ubiyo ya kejing ke pamangingi ya kendo. Baru badon kabor, banu weng, ya usya ubatar, haka do ke jongi. Nakak tin ke jong ubelai le to yangi, siapang ke kon Israel. Men bakidang don nakari Egypt. Kari jong kejing long merau kilayam bakalan nyar syau belai namar kejing sitom ki jongki badu belai ulang ngeloi ya kejing sitom jongki breu ki jonga ngelios ngau ya kejing lan nyar jongki ngelatep ya kejing sisat jongki Syuk-syuk abaglapai harut jang keduriau kabasau kikon Israel gila Syam ya kakutlat jang kejengem kajangki badakom kata kapor kikon Israel kiong hangni tengen sayap hangni tengen sayap om dan lat om dan letisu yangi bangela ikaban jam syafrang hakijeng ya jangi ban poi sikari jong ke jingkular namar bagi pai ban pet sekmat kiyo ka duriau ka basau habagi pai sekadang bat sekaman kiyo ka senrang mau bal safan kiyo ka pengti pi hairat badawid pai syadin kiyo ya ki sipai jong sim paro kibawan ya kaban be nadin jongki ya kaban yo ya kaban ring merau ya ki sai sinpan panbanakum kata kapor ubelai leng bau Moses uloong ya lagi jongki breu ki jong whatsapp ding tok mi ya ke jing penem ka jong utrai ya ka ba usapan hakani kasgi Tuk mi ya ke jing penem ka jong utrai naba sepan hakani kasgi namar kita ke Egypt ya ke ba pli menta penome isu ya ki lanoru badai hang ni kan bau belai
ulapan yaka kamba halo jongki. Dagbo pelong kalan tiba, yaka duriau kabasau, bagi kon Israel kila banjam sesilang rengkat bat kejengkaman. Lok bait kejonga, wat sya bagi jeng snosi, wat sya bagi jeng kuslai, wat sya bagi jeng do jeng kerman, kinsen syar silentar gajengem gajongi. Wat sya bagi ni kilong umau kang, wat sya bagi ni kilong kiken ro. Ya kelanti jogi jeng ya gajongi syafrang, henrai apdeng jong kita. Ban ngidai yak ban jan syaublai, ngidai ban wat yak khmat ka jongu, ngidai ban wat yak bor ka jongu, kombau jabas ukon jong ka jing snusi ulawan yaublai. Lak bait ki jonga ngadon ka jing kerman bar ka jingat kabas kam. Kombau belai ula ayo jabas yaka yaka bamau ulapan uni uju ublai ujang bat jang pi un ai yang bat ya pi yaka ka bamangingi pan lada mangingi pan yaki deka mensim bat ka doknod ka bakoi bat ka ba aitilot ngadon ka jengat bat ka jengkerman ka baskam. Boleh ya ke jeng sitam, boleh ya ke jeng jenjar, ya ke kon Israel, boleh sengau ya ke jeng lenyar, baru batep ya ke jeng sekal sisat ke jeng kon Israel, uni ujuk boleh, unyo sengau, untep. Ya ke jengem ka jong bat jong pi ka ka bamangi ngiaman ngiasam ban ngi kendo na ka wei ka sngi shikawei ka sngi uni ublai ong ya ke kon Israel ba pinomi isu ya ke ni ke Egypt ya ke ba pi menta lanoro uni ujo ublai udon ga kubor ban ong na kabanta jongi bagini ke jinga bagini ke jing snosi bagini ke jing kuslai bar ke jingale ki bawan na ke jingem ga jongi nginomi isu yaki lanoro namaru blai ula weng no par yaki tagi ki baro. Uni ublai ukadru yanga pada pi mentawang tuan hanga pi barok ki batat bat ki bakya ka jengken tenga ngan penjam ya pi uni uju ublai uang yanga bat ya pi bread lot ya ki jengkus lai jong pi barok namaru sumar suker mau syafang jongi uni ublai ubau jabas udwai uang yang abat ya pi ngangalong ublai ujong pi ngangan yarap ya pi ngangan pencet bor ya pi namar kata tong yang skam hakaliang ga jong ublai dak basyanya bat dak ba itilot au ya dak jong ga jengem ga jongi unang rasyam mensim ukan ut uang lakat ma kanang jor lay wat kenran sanya tangau Jisu day mau bacan nagabanta kaburam kajang ulay amen tingi doy yayo yami a ulay namar kani kapor kabamim na ay nagabanta jongi bengela ia ka banyot sengau ia ka kubor ka ketien ka jong ma but I bau nu sumbai yo ba mi melabet leng bau syakri u jong ma kan yo ban lang ke jingket khu na ka bentan jong hi barok lang ke bias sengau ia ka try kan rat pan lai yang ngirengkat ba ke jingket khu ke jong ma kajingai ai ko biang jong try na pen em jangi uji sukres kajingai ba phla ba mayan jong blai ko pa jangi uba beneng
Kajing selak pencak bawah pentingan jam si makun. Tu ai begini keluar kat lembat ni. Naduk mentah syirga bam jukut. Amen.